mình có nghe cái chính số cái lần play try nát ya và dan ringkat cái chính em jangan cái ilang baro di ba cái chính ấy cái chính u ba mga mangilang baro ilayo ban yelum lang ne kroi ban di dan lang hagane ka yeng ka bakantang ju ban shakri u kom ta ka buram ni kong ka lek play hagajo poru ai play Sherman bayo ban penyai ya kene ka service ka bakar panga kene ka step pemerintah bat paro bat hadu por ai play pi para ngai paro ni por talang lem de ka tengi no noru ringkat pastor dan lang bat we ha ka teng to thiang tam ka try ni express shwa ngan yo ban yo wai ni play khniat tin ka jong play ya ka ba ila ban shem na ka city ka ban kong jong apostle Paul jak Kristan po Korin kal nong ka bakat sao kan khot ka ba arpho tin ki bong kum ni ko para bangai wan long khna ha ka jing champang hanrei ha ka jing baman tolong khulung e ka jing champang tolong rangba e banga pule ki nikten ka wan ha ka ni ka jingmo chum khat chunga ba dei na ka daw ba ki long rangba ha ka jing champang ye tin ka jong play ba shakri jong try lo yo ban play ka ni kot kum joi pastoru banjin da kilalong rang ba ha ka parthei le si manga ban ngilang paro nginum yo ban nginum lang pumni tin yo pandam chinwai ko pa jungi bab neng se sin pat shakri barit jumi yang hakmat upai lang jumi ulang thali bat sudah umdami e naladi hi lara mepek an bishar mikmi yo ben babin ulang wat umdan dor eru dai deling ba ka jing snai ka jing ai ka jong ni kapala yo shakri barit jumi ban yang mat upai lang jumi pha kan ko pa yo min sim khod ai bo ne min sim khod undon ha uktin bat ai bo ne uktin ko pa undon chakaro ka donut we ki param ngai ki ban hagni chaka hagni ka yeng ka jong ni ko pa ka nong ka jing khu wa kraw la ka banta ka jing we ti jisu ngat wai amen ke ka baning kong ka long ba bangi iba ngi hot le di ki khon ki jong blai naru padang khna naru nang kha ka kme bat ngila he ngila san bat kat ba ngi nang he san ngi long kita ki khon khna bat ha ka jing long khon khna ka jong ni long wa ngim tip ye shphang ka prathai henry ka jing tip ka ba shphang blai ka long ba mayan nang ipet ye ki khulung pi i teng teng rang ret ya kren hasi ki om kren yo bay teng teng ni so pho ba ka den ka communication apa den jong ki bat jong blai tang ba du khulung dak la he kem kat mau shu na ma bo blai la nyat no i jing ba jong khat jong ki kem kat mau shu ye ta ke pa kom ta so thu ba bo kham tam ni si ki ba ba bon ki bril ki plek jing mut ye ki ki jong ni ka prathai Henry Sultanat ban ya so ba nakaliang shakri jong try ulayo ban ngam ya ki ibalong ki ken sa kai kamut hag bay day bagani ka banta kamut yo ban ngam ya ki jumlong ba ha ka jing start ka ba ken jablay Henry ban klet no ya ki pat ha ban long khulung ngani ban long thna ha ki jong ka ni ka prathai namangi i boros kata bon nap deng jonga bat jong phi la nangi tin panyong ton bak de kelap ma haki por min swa ka por pangim le singap nong kristan ru andai ngim pat kelah bemut e ka jinglong ka jungi kalong bangi ngim tit e phang ka jong blai ni bit kam ka jong blai
Henry nyalong ki i ya ki ai ki basniu jong kani ka pertai nila i na ka benta ban yit daw ya ki wei nila i na ka benta ban wat dong ya ki wei nila i ban bishar ya ki wei nila i ban kan sniu ya ki wei nila i na ka benta ki ai ki basniu bat menta suki ski anda haba nila priang yu Jesus kum nong pan im basiman kini ki baro kila Hong Kong kila Hong Kong kamut ki jong ka perthai nila klet no ki jong kani ka perthai nila bu no sharut Henry nila ngam ya ki ka jong ka badai ka jong blai ngim tip be pang ka perthai Henry menta nila nang tip ban nang su thu ban nang long rang ba ha ki balong ki ba ken jablai namar ngan su thu barabon ma tin ka jong blai kat nang pulit kat tanang bang dan ngim pulit ni su thai so sam thia haki por bangi pat kla momot dan pulit tin jong blai so sam thia da pulit ko kubor pat sap ani pet mat dan rei ka poi ka por ka ba ka kala ma kat nang pulit tin ko jong blai ka tang bang kanang thiang ma blai namar bangi nang orang ba haki jimbun bat dei na ka daw ko ba mene ba sakri jong trai la yo kan long rang ba haki jimbut jembat khat pat menta la yo ban lom lang kom ni na ka benta ka burum ka jong blai bat susu ru la ring pek na gospel ka jong Matthews kalnong ka ba khat pra ka khat ka ba lai ba pasan baloong shisha ngong la pi la pim kala bat pim long ru kum khana pin la pim amla balip sut ha ka hima ka teng shisha mga bat mangi andang la priang Jesus kum dong penim bat ni hablong ki khana bat namar bangi along ki khana ila kan ban sut ha ka ta hima ka teng namar bakrau tam ka perthai long baritam ha pok hima ka teng bat ubaritam long kum khana te mangi la sing la ban long karta ka jungi la ban long lai po sa po san po nem nri po mo te nri ha ka jung long ka bakin jab le ni dong long khana tadang hap long di kum khana bat namar bangila ban long kum khana kum tang ila kan ban rung apok hima larang long rong ba untan jaka bat angets kam sakri long try lo penrit iladi kum khana ret lo kali no try hatu long betho ye kani hatu long mo ban kan tiwi ni ban play chumut pa nits kam badai kani ke papulong yu bakan nong ke jingker ku na ka benta kani ke syong bat kabalak i barang oi bat susuru larang ipek ya kadur ke jong kana tang na ka khmat nilai yu i mo di khmat ki bakut ipek yu briu nu briu ru tang na ka dur ni la bai thu tang ni ki khmat ki bajingut ni ki khmat ki basur bat ka khmat ka basur ka pen i ki junglong jok khulung ka lui bat kum juru ka download ka basur ka pelong yo khna wa ko ya bo thia ka thia tip ye daladi usania abai te kat bau nang he suki udang sang banyan la ban rai ban le hi ya ka no ka kam ka bau thmu te kum ta wap ka li no ple ngatrai bo na peng jok pi ki mi pa pidon ki khun halaye ma da pidon ki khun halaye ki khun pek leu ye pi ki mi pa ai pi le ke ai ka pi tre ki ru ki pen bot kum joru uji sukses upek yo pa ayu pa ule ya kata ka bau pa ule ya kata kain ba uru ule pate ka da ikona ki berit ilong ki bakrau tam
ke hima ke brain bat syusyuru ngin pek na ka gospel ka jong Lukas kalnong ka ning kong khot makat saw sam kawang timin yo ya ka jing snow mat ka jing kemen shibun bat ka jing sobha ba ka jing kemen shibun ru ini syat kemen namar ka jing kha ka jung na ba unong ba kraw khamat ka jung utrai bat unong di wan dan ikia bat un pendap yu dau men si makut wat apo kapo jong keme jung de lesi keme ki pa la dau blay ge thul pa bau tau khon jong pli unong ba kraw kat nu ka jing kemen lesi ki keme ki pa ka nang ne la kitip bat kila sut hol pa ba yuk khon jo ki an pan borom no blay bo unong ba kraw de kat nu ka jing kemen ngai tak ni ka seru ikni pa ka jong sakri jong trai ban plai idap ka jing kemen ka ba kraw namar ba blay oleh pa namar so po barabor ani baro ka jing le ndai ka jing le ka jong usina Henry kadai ka jing ka san bor ka jong blay dai ulai rap ya ki tu ki bay rap ila di bat susu hak jing long kena ngang ju perkat barabor mo bon na pre jong ingas ngo ba ndak na yo ko ngi man puli ya ka namar balai pastor idon kat ban puli ngas ngo ba teng teng la ngi puli kot khubor akini kisni bun ki jing ja ki paro si phang ki accident si phang yap om ta si phang ja ka kya kli si phang tao asam la tor po chata ani king ke janor nama balai nama da perkat ita ki nalor bala kya lupa ka jing kit aying ki khon ka sang he khon asang samla nalor bang la dap lupa ki jing terong nang terong shu ka kya nga nga ju perkat la di suk tu nong rep mo hakipon man syam pada ni usung nong dam sulik bi selum ka dawan hayeng wa thai tia tip is pang patai demi syaban tia wa duai blai tip tang su kan ra yu berisau dina so bab kini ki jing puli ya ki jong ka partai barabor na so ba kini ram bakla ya nga ya ni baro konta kai ka bangin puli ka long ya ka bai tei ya ka kam ka jong blai bat ngin pentunaru ya kita ki japo ki teng teng da bana kli ka ilong peludut ya kini ka main jong bri ilong pi garbage da japo nang tap terang kia perkat ikai sibun bat kia ka jum khat dengan so bonong patung insting ya ki paro bangin perkat ya ki makin jabeneng bat ki batei ka mensin bon dap deng jonga jongi ya perkat ya kuslai ka do kabatang lai po sang po san po derpo Henry bon dap deng jongi yim ya kuslai na ka benta ka mensin ni soto war ka mensin ke serta ya kuslai ka do tapi pot ni kuslai ka pot dengan so bonong maka ka bau samla lo produk kalong ban tei ka mensin kanang ban ketak lani ban ketiu yang ni ba yin long kita di briu ya ba pen kre ya ki wala ngambat puli ka kon ring suku barapor kalong ka bayrap ta ta tei apa kan jam si bat kum ta ni pen kre ya ka da benta in shwai kita di basini Henry in tei ya ka mensin ka balong ka bampon palo nang ipuliru na gospel ka jong Matius kunang pat krai be oi ba khaw tam ma pok hima kita oi khana
Mara juga poru. Wei pat bakratam pok himak ni. Jesus. Dalam ikheng lang yai tai kon kena baru Jesus. Baru Jesus yo manga mengistri. Ni nga ang sotu pat mo. Jesus lo pum kon kena. Ba ko ngu ya kila jong ki kimi pa. Ko ngu ya ki balor. Bat konta jule ka wei cái klem depan bono dengan ngiskan tin cái jong play của ông ba cái bầu lệ cầm đây là mon chủ Henry là cầm mon cái jong ba cái bầu lệ ni lệ ta bangi brio pat cái bangi lệ ni dan kam man kili do ba dang det kili papa ngan stay ma ngamot ni surak ban ni mo sa me ya kili mo dalahe ni rahi ni dan kap kili dengan so ông ba tungin long kum khôn khna mat cái jong play kanu ka jadi mo to haki we ki benta ki la ban ri kadu nu ka benta ka pangi dei ki bangin le ni na nan kam ban bu chi wai ban pan bon re trai nan le mo kata mau Jesus Christ wahi kai yang apa ni de ki dong bot ka jong Christ bang inom la ban le ka we ru lem ka ban ka jong Christ bagi dua ki dua trai kan long ka man ni ka mon janga ni ka mon jong tu nu ka man ka jong một ka man ka jong pa bat ka cái bok pam le Jesus Christ le thì công ta mga mangi ilong pinang bot ka jong Christ tung le ban nes kan lana di khôn sam la ni ka balang dong ta ye bot ya kata ya ka ba Jesus Christ ya ba Jesus Christ la bot yo pa ban makiru kin bot yo Christ ubalong bo ulang nong bot yo pa ban nge kinim wi pa isang khôn sam la ni ka ban bakin contribute ya kabalang ka jong play ông đây tăng ni kisong anh đây kabalang ni para oi pat lagi pai na kitab Genesis talong ka ban riu ka khat ka ban riu yang ni pek ka terang to apa ni ba play the susi bertau lese ka jingkali kami hato ublay susi mo tau ya pi hato ublay la susi mo utau yang nani yano ru jingkali hapan kali nhưng đây ban ông bakani ka dik history katan ka jingle nama ka tin ka jong play kam dik history katamai kadan kawai ka tin kadan ka jing dai ka jing im ka jing sibat nhưng nan ka ban ông bu play so si inde hatu play so si mo thao như này cái đâu e ki về ông như là đi anh rey cái bangin le long ba ide man sok tho bu play legit bara bu play legit ndai ba manga ngajit you play day play legit yang ba epi but namar ba legit yang thì công ta mga bat bangilang baro ilalap ka yung Chris mat manamar bang ilap yung Chris ilap dia dan lang kumni angni bat kum jong syakri jong trai ru lap yung Chris pendan borom bat kum tan la dan lang kumni kani ko por menta bat kan mau ka jing lap ka jong Chris kam dei ka jing lap ka jong yung Chris kam dei namar ba ulap ini bang ini kat ni im khamba ni im kham hok anh rey ulap nga ba ila namar ba ilong pinong pop namar ba ilong pinong pop ba de ta kada ulap baru penim nga baru penim yang ilang baro bang sopo para bor bang Jesus lawan seperti om nak mentak di bahap ni nak mentak tin ông tăng unong pang don kam di dokter di dokter ruwan nam ta bapak ndey na mata bapak bat na si don na prendungi ki kham nang kham start ki oh ngam dan kam di seng na tip lut ngala nang lut na si song hi ngan doi hi ro biang si don ki para ngai ki bong hai ro biang Henry kam biang ni don kam ni don nang mani seng wi angut akarteng ki jong trai don kam mani seng
Lasi ilaban pagsano kamla haying kapangadwahi dan gibri kato ni para ngejungi mong juan jaseng dan rei piong song haying de kan mau berbor ajing seng lang kalong patka lanang ong haying yang lalong tik untuk na uba bamli skol song maro haying krekot harus start kan rei long abnormal damar umdan hapo ka imlang salang umdan society de komta tawri long abnormal Kerang menginong di normal person kemungkinan kam bang nyesek na WA antaken inong parangi parka jinong parangi kilong jinong kur jinong kajam si hoy si kajat inong na kajong Henry inong kaway ho Chris inay syukur na jinong kajam si bat susuru kum ki parangi ide man kan mau barbor nga ngaju perkat aldi ba tung inong kum ka Mary ka basyong ha kijan si ban snap ki ika bau blay kren ka dono jungi pat teng haktin ka jong blay ni penrem ya ka Martha ba ka shoot bun comeback dai nga slogan ong baka por ka dai yang ni kum ka tung indan ki score jong ka Mary bat ikti jong ka Martha Syakri jong try wes ngap ya ka jing kren ka jong blay yang bun kam ni score bat kum ta ka tin jong ka ni au klub ser bat belum ikti jong ka Martha lagi ni sing dan kam lang baro yem dei ban beng idan kam tang ya kita musus ngap baik Henry idan kamru tang ba ni dei ban ngap kambun gitu kendian teman lo briu keren ladang ila keren kap ni ngap kendian kan kambun kan ni lambak lah bahkan ni u ke besni desi plan ong ha nakador blay I artly score boleh sentur jika mau ingin ngap kambun ikan kendian Hindi bangin blay from I artly sentur way score kasi sista ka dong play do ka lang hatakador ikum tao sa plus ngap ikising kren ka dong try pat kum tao na yo ni kren pat kalong ka jingker ku na ka benta ka dong way pat kan ma berbol abau tahu tali jauh ba mga bat ni nyem na pat ting ting kalong play ma ni ki lap ba berbol brio ma ula ban controller yo para khaj ni si mentah sna AI mentah kai artificial intelligence ma la ban thích của mình control luật như phải chim rát ri la ban tim ya yo ki kla yo sen ya crocodiles Henry yo thali ja ni ki bri luật teng bakala wat ki khun ki jong blay nang bakala thali na so ban on ban bor ban dua yo blay bo blay pa yo si para bo min sim wan ikan mau kam jong ki abstol hak sim pendikas min sim kum kading ban ne min sim bakut wan ula ban kontrol kan di do min sim pa kontrol dai dal di hi ni namla ma bon sim ni hacing im kustan dulu kidan ki jibril chan ki dai priu ma ba nga la lut par khai ya se rang sakri jong trai ban tho dai ban sarong ni lagi ma ban tho nga bala ban tho dai ban sarong hacing sarong barbor hỏi ngam ông kata ta nhiều đây sukren này por di đây man sukat manang brio berapa kat nang start nang sukat ada brio bobi kat nang kiu kat nang niu nang sarong bat di sarong kali teng sujan ikum ta nang so dong ba dei manong ki brio sore bat jadi sore berbor kontra ya ke pa bat ku jadi sarong bat kontra siya kajinjan ya kum ta bangi we kum bangi tip rababu kapap ka paningkong kasang ban sencari ka patay para uwi kadai na kajing sarong kum ta kajing sarong barbor kalik haswa so kajing jan
Tikom ta nasowan kan mau berbor telit ulang berengkam hadu kata ba tiada kam nama teng teng maklakren prabngai iron ni tang na maklakren pat teng teng kalung kacipan mong dengan sobat ông bạn mình đang là quan mà nó mình tại vì suy không biết ấy của ba cái ba năng cái khai này cái gì sorong ini dia dan kat nang kiu do inong besoret ngej kem ba tak ni soret lo pun dikena berit par ngej kem bau blay nangai bor ini bang la ban kiu seprang hak blay bat bat ini kan mau ru par bor bang ikan mau ya ketukan ya ketukan beriu ke ba lap ke ba hak tin ke jong blay mo ke ba lim để công ta lawan tu kibring itu kirang ba ki lawan ki ong ban tham mau ya ka để ki ong kat kum ka an ka jong Moses ban tham mau dan rei lekli ji sun le kom no kat ka an Moses ban tham mau dai stu barabor ba ya ka to ka an ka ba ka jong Moses di ji sun ni ba ai ki kem tin di ji sun ba ai ba ai để công ta ikli heu ngan le kom no Jesus Christ uno bom tan pop kong bảo nó ko next kam barabor le shop nong katau dem cepo baru produk kaji produk kaji kam dia ka ba ong bau le ru rei dem man kali no pa ayu mano te kum tang skuntu yang kam tam bayang ni kai ka mangale yana pan ayu mano sisal na la ban kanu bangile ban keli ban pan jimut ayu ne next kam ba kebalang ka jong play kan right kalong ka badamมันโพมันเพลงปัดอะไรโคนสำลังนี่กับถูกที่นั่งกิ้วสะพรั่งหน้ากับเป็นดากับโอรมันกระจกไหลแต่ได้มีกระเทียมเกี่ยวกับขันยัดอันหยอกร้องอะไรก็ลองตั้งกระจิงยาสลบอาจจะไอ้เม็ดซิมหลังบางเม็ดของเพลงดอดกัดที่เหยามันด้วยโคปาจะมีบาปเล้งยายงูอีเมลมันดันเป็นกัดกันโคปาแบบนี้แต่เจียเซ็ง